Hakalai puai tarik jong ubunai Desember kawai ke khana ka bakerteng ka Elia ka bapelan bah bakan penkut no ye kecing jongka shwa ba usnam tmai unwan kat ba kibriu kidang lek kemen ban ai Khublei Shibun yo usnam barim bat ban pedang sngau hapat yo usnam matmai maka pat ka shong ha kamera ka batum kam kwa ban yo sngau ye kecing lek kemen jong kibriu bat kam kwa ban ai Khublei yo usnam barim namar ba uniu usnam Khublei Shibun kecing cencar ha kecing jongka usnam uba sosat usnam uba kamat Shibun kecing sakran ben balai pojat bat kam kwa ban pedang sngau bhai yo usnam tmai mar kam kwa bakan mat biang ye kicu kecing ki bakala deban mat ha usnam barim bat ha usnam bal no ke shong hang ta ha kamera dan pet ye ka baje kala deban pen biang na dong sedong kala pyrkhat kat wei san bekendai minute tek ngan rung ha talai pasi nadu kendai baje kala shong hang ta ha kamera kecing mut jung pyrkhat jong ka kikia pyrkhat setang kecing yap ka ban pelat ye kan kecing cencah bat na kecing jong ka baro kapet ye ka baje ban up ye ka por bakan kunno ka baje ka sawa kata ka kamera bakan cak bat batum ka por ka ye stat kat wei san pesan minute ka Elia kala yang man pan kra ye la de kam sngau banut shu ye la kecing kapet ye ka baje kat wei san phenyau kala stang ban kiu ka stul bakabu kat wei san popra ka kre ban rung ye ka kli ha talai pasi hat ka por la dan bareng ye ka bel bat ti jingkhang ka Elia kala ong wei tapat bawan penbet yang ramot ban stil kring ring re ka bel ka Elia ka snap sipang madap kala ong ngan om let pili uta no ti jingkhang la ring ye ka bel khlam sange ka Elia kala smutom bha don kam ayu hadu kata-kata shu on let pet chwa ka let ban pet na jingkhang yet ye wei uburiu bayang ha jingkhang kala pet bha ka ikum ba ka iathuh kala pli ka jingkhang tang su pli ka jingkhang kala pet ya ka ulong map khun yang bang la ino ye phi tang su ong kumta ka tep ba ude kupa jongka papa kala ong kala yam bat ka chaumat bat kedup ya u ma uru ula kedup ya ka papa si ai picha la kata kisnam kala yang upa jongka iathuh khun dai banga ye phi si ai me jong phi kala kali ka Alia kala yam hota ngam tep papa kala ong kumnu khun phim tep iathuh si khun si ai me jong phi balai pi shong kumne tang ka lai dru phi khlam pen me lai pa jong ka Elia la let ban pen me ye ka lai barok ka wei kamera ka ying ki ikenca usmul ngo si ai ka kemi jong ka Elia anda ba ula let ban pen me ye ka lai ha kamera thia jong ka ula kan det pan yo iyo talai pasi wala de ban te lupa ha jingkhang yet ha kamera thia jong ka Elia khun ba i jonga play khun phimut ban le ayu yo tu talai hang ta kamera thia jong phi ka Elia ka let ban kutup yo ka jong ka ba i la da phimwan ma phi man ta ngalamot ban stin no ha tu talai pasi upa jong ka ula ya balai khun phimut ban le kumne phim chip se khun ba ka de ka pop ban le kumta ka Elia ka pet ye lo ka jong ka tip papa tang ba ya ka bangan cencar hang ni hasla perthai ka bha bangan yap iathuh kin khun la cha ayu ye phi ka Elia klas tang me tu khana ye ka jong ka na do ba phi la cha sisnam hadien ba phi klamon phaying shu imei changa la yo pana ula kandet ka jong ka kamot imei jong phi la yo pana hot papa kla ong sei dan menta ngam tep kala ong la phet no ba upana ila yang marwai hang ni takadaw kan khun phimut man sten pasi papa kla ong dai tang kata te balai pat khun ka Elia kla yam pa danut tam sngo nang iathuh shu upa jong ka ula khro ya ka sngap khun wat yam iathuh khun ya ka ka ba chia ya phi nadu ba phiman phaying shu ngol ong ye imei ba inlit wa ne kli ting tip ai se phang chong phi tamba imtre i ong yang phin sawan hi hadin sisnam ba philacha imei la yo bru biang al susi bha ngam sngo tanan ngap kyrmen ba phin wan phai biang han le no phim wan phai nadu ba imei la yo pana la stang pher bha ngam yo ching i shu na i kambanga chu yo isuma yang man kasngi hadin sisnam ba pana ola salang ban ni la le pher yang ban ngam not ban iathuh ye imei man ngatip im nget yang imei ibon kam im judan por ban shong ban iathuh khana ban nga habang la dap khatsan snam pana ola tak ti yang kalas ngucun car ba
hakawai ka sengi ngalai iathuh ye imei taba imnget i ong banga suthok ngam nget i laong ngahap ban sus ngam no ngam nut ban iathuh beriu hang no ru pat upana apiteng ban ye le yang akumne pyrkhat bangan phet no na yeng taba imei imsa yang habang ladan khat news nam ta pana udang ye le ben yang klayam hangta kamnang ban iathuh su upa jangkau layam lang bat ka hangta pitepa klaong kal armet ru na ta pana kalas ngupher kamen iathuh ye imei ya ke bacia imei la ong yang bangam dei ban iathuh beriu hang no ru habang ladap sau banai imei jangai la ayang tau dawai bangan di bat ngam tip ai ladi tang hadien ketukan ipor ikelung ilaham no pitip papa ngas ngukum bangan yam no ngalet hi sa hospital ki dokter gila keli jingkeli yang tang bangam nut ban iathuh ba udai no upana pat kibriu hasnong kilakran ben yang kat sabangalet kila ben yang banga panhap khun kim tepat ba umdai manga bale ikini ki habal ada banca yang akumni upana ulai lam no i imei bat imei ila ino yang hang ni marwai lasa marwai hang ni siteng senam ngam sngola asyu ban sya bat ngam la asyu ban sngap i kecingkran jang kibriu seni satai bat tang bangan mi na yeng ngam nut syu ban mi kisar khlang kacing im janga ki bangam la syu ban pendam ngapyrkhat pasatang kacing yap kaban penklet no yang bat kaban perlat yang na kita kicing cencar baro takadau kan papa ngam kwa syu bangan im hang ne parthai na kwa bangan penyap no elade ka elia klayam hangta dokpa jangkaru layam lang batka resource ka khun jong ulat tam hai ka kemi jangka badia pana jangka lakdup ye ka khun ba ieid wat khuslai wat ngomar wai syu mentang la don lang bat phi kala dei si tarik jang upanai Januari kibriu kulek kemen namar balawan usnam thmai ka elia pat balau kpa jangka kiayam sngausi ukpa ka elia bom sngula ban sya e kicing iathuh jangka khun jong ulong ya ka khun ngan let ban iathuh no e kipulet ye kani kicing cia knang ba kipulet kin wat ye ime jang phi badia utapana ka elia kla mencur ka elia kla ong ya ukpa jangka bakan let thia no shwa namar ka sam thia palat hoi to khun ulong tabakan ma phim dei ban le snew ya lade namar ka long ka pop ka bakrau e hoi to papa kla ong ka elia kla let ban thia siphang ka sting gi jingmut chung pyrkhat namar kla yo ban iathuh ikini ki baro ha ukpa jangka namar baro sikata kam yo ban iathuh hang no ru ka elia kla yo thia siphang kla kandet na ba thia haba kla ke kla ring men se man yo sngow kicing sma ubi ka bawan na kamra yin seja kala khewut ban let ching seja ban pet ya ukpa jangka ba usat set kala pet ya kamera seja umdan par kala pet na ching hangyet balongo ban yo i ba ukpa jangka ieid ko kala let hajan man keli na ukpa jangka bale papa phi ieid ko ukpa jangka la pet ya ka dei na kani kadau kan khun banga cha baro sikata lastang ban iathuh khana ya ka hangta ini asngap hakapattu ka ke bacia ya ukpa jangka elia balai uca san snem na laying ba uklaman pai tengah kerpa di phi ki perlok ada pi kwa ban tip sa komen bat sa subscribe sa like Khublei Shibun.